khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya Swimming Association ka la sei haduh 11 ngut ki khynnah ïalehkai jngi ki ban mihkhmat ïa ka jylla sha ka 41st Sub Junior National Swimming Championship 2025, ka ban long ha Bengaluru, bad ka 51st Junior National Swimming Championship 2025, ka ban long ha Ahmedabad. Ki arngut ki khynnah ki ban leit shim bynta ha Bengaluru ka ban sdang naduh 4 haduh 5 tarik u Nailar 2025, ki long ka Kenan Chugim Nongrum Momin bad ka Anisha Phanbuh, katba ki khyndai ngut ki khynnah ki ban leit shim bynta sha Ahmedabad, ka ban long naduh ka 3 tarik haduh 7 tarik u Nailar 2025, ki long u Albers W Kharbani, Sean Maxwell Diengdoh, Wahshan Ïa U Alia, Elhanan Kharwar Rumnong, Meyai Pynsan Lyngdoh Tron, Viram Gadalia Nongsiej, M Irta Kso, Mechwa Nai Nicholas Ïangshai, bad u Synrang Batngen Marbaniang. Hashwa ba kin mih na kane ka nongbah, na ka liang ka MSA ka la pynlong ïa ka jingïakynduh lang bad ki khynnah ryngkat ki kmie ki kpa ha ka 31 tarik u Naitung 2025, ha Pung Krinoline Shillong, na ka bynta ban ai ki kyntien kitbok kitriang ryngkat ki jingkyrkhu kyrdoh ïa ki khynnah, khnang ba kin ïalehkai bha ha kitei ki jingïakop bad ba kin nang kiew shaphrang ha ka kam ïalehkai ka jong ki. 41st Sub Junior ka long hapoh Bangalore, kita ki long i Kenan Nongrum Momin bad i Anisa Phanbuh. I Anisa Phanbuh, shynrang bad arngut kynthei. Arngut ki don ha ka Sub Junior, iwei i shynrang bad iwei i kynthei. Te da ka mynsiem kaba kmen, ngi sngewkmen shibun eh ba ha kane ka sien ngi la lah ban phah haduh khyndai ngut sha ka junior. Ka dei ka sien ban pom ngi lah ban phah khyndai ngut. Bad ngi sngewkmen ba ki athletes na ka slem sha ka slem, na ka por sha ka por, ki la nang kham wan shakhmat bad ki la nang kham improve. Bad kumta ngi la lah ban jied kham bun ha kane ka sien. Ban shu pynkynmaw, ka National Swimming Competition kam dei kaba long kumba long hangne, ka dei pat ha kawei ka level kaba don katto katne na ngi ba la leit, ki la experience, ki la ïohi, bad don na pdeng jong ki ruh, ka dei kawei pat ka level kaba phin hap ban pynleit jingmut, ba phin ai, ba phin long alert, ba ha ka physically phin long alert, mentally phin long alert, bad phin donkam ruh ban long smart. Namar kam dei tang ka competition, kane ka dei kaba phi hap ban pyndonkam lut ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, ïa ka bor met ka jong phi kumjuh, bad ïa ki skills ki jong phi. Hooid, ka dei ka level jong competition kaba heh bha. Hynrei ngi hangne ngi sngewkmen ba wat la ngim shym ïoh ba ki lad jinghikai ba long kumba long sha kiwei pat ki jaka ban compare, ngi duna shibun, hynrei ngi sngewkmen ba ki athlete jong ngi wat ki leit hangtei ruh kim shym long ba duna eh, hynrei ki ïa biang hi kat ban biang ka bor jong.